Da ka jing sngu khia halor ka jing bombiang gayo kami ujam ki samla jong ka jella. Bat ban pen khlanya ka bede bat ban syakri. Kambhai ka paiba kamor kanang hakaliang ka koi ka khia. Uba arbiang kam kharsomat. Ulahaban ino ka kamnas ban simpat da kawe kalenti. Ban rung sya ka jeli sain perthei. Uba arbiang kam ula ino ka kamnas ba ula jutre ha guhati. Ban mi ban yakun ka election sitang samoy na morong kanang constituency. Kumu kertong shimet. Haba kran syakilat petai kubor hadin. Bola da betap kerteng uba arbiang kam ulapan pau. Bagatong ba khmat jung u kalong ban kran hapo assembly halor ka baha tungkam tungjam miki samla ban yarap iki ba ka constituency bar ban ai ka jing syakri ka bakam baha ha ka bede ber ka kuat ka khia. Nak benta ke by election hi ke thong hi ke jonga kum kandidat kelong ban yarap ipai ba bat ban pendak ru kam ke basa ke ba i ba David nongrum ila i no steng por mo te na benta pat jong ka state by chance lada ngapoi ke thong kadun ka appeal ke jonga pat ke ba gidan ki issue pat ke ba ngakwa ban penpau nam ta ke state benta ri ba ka jai kendre ka isu ke bang aku ban pau na benta ka state hi kelong ba ka ban kong kelong ba ka dei sipang ka infrastructure development ka ba ha ka ni ka juk jungi mentang idon kam ba ka we lingba ka ni infrastructure development kan irap iki bobon ha ki bobon kilang kan ngetio nadu ki samla ki bala ada puli putih kini yo ban kini yo ha kam ka jam plus ha ki bentah keleng ki yo ka hat ha keleng kanu ka bentah idon kampa wat ka baar pat nakwa namar ngilai kat gitu gipor bon bahagi MLA jungi ki minister khasi jungi kim perjura ikini ki isu ka benengkong ka ba ngamtip naginu gitaw ndai nagaleng junga la ngapoi ka thong ngakwa ban appeal ling ya kani ka reservation policy ka ba 4 judan bari beres menoro te nagaleng junga ngskwa lada ngampoi ka thong ru ngakwa ban nagaleng ka goman kan simkhia bagian update ya ka namar ha jing ya jung ka por ngedon kam ban update ya ka reservation policy ha jing sha undai bangami kensan te namar bangade minsuang la jutre kam sang halang ha jutre kam sinong bat ha jung por namar ha jing tre jung ngatre kumnas namla bani mi than sistai namar ha jing bc ka kam te let's say phinam ithu ithawinga te to nang ni sekhmat ngilap ni ithu pat ling baga jing mi jung ang kumne ya unas harus mensuang ngadon be sebar patre be sebar ban adu senam arhajar lai hadu arhajar khat lai hadu arhajar khat nyau ngadon hapo maur keneng PSC nam ta kamar kuneng konstitusi hi keban kong kelong ba keban kong hi kemot bangi kintiu hi ya ka bha ka met jong pai ba bangi ni rap ha ka khia ka son jong pai ba bat ka baar ka ba idon kam kelong ka kot ka khia namar kumbelong mentah mor peneng konsumsi kidon tangbon gijing duna habai dai bakal yang apa kia kumnga kumbadai breu jong medical bawan nampak medical tengah don gajigit kle bat ngakerman ru bana ni sekhmat nginla pun orlong kata gajing temu tengah ngala resign nado kidi gi benai beladam ya kata namar ya kata ai bakal puar kan batai namar ngampat la ban ong bagi ai gijai kam te ondang lapoi ha kebor pat ngin sai pet ki kita gijai kam ki bau ba devet o nagaleng junga na confidence bet panyakun te namar ha jing yakun te gedon higaram ke job ngimtip ka syong pat ba namar ba kumbelong himenta kipat ba kitip kum no banjet da kanu rem diau no breu ba ikop an bangin pa sa assembly bat halor kini kinong rem ibang lada batai mena te kini hiru ibang akwa baniat semat nagaleng junga ngamtip kat nu ke bor sung thu jong pat ba handai ya ka bang adon ban pensiai pai ba kumta te ai ba ki pai ba kin simpat ya kata darai ha gajing sya ha bang resign ne kamnas namar ngamdei unong tre sarkar ngadei bateri private batch anytime anyway ngalak ban lit phai biang kanom don jikta enga ngalak ban lit phai biang ai ter private tengah tre bi seguhati amar kena PC mensuah hadu arjakan nyau dan after back al ngatri pan seguhati ya kata apa telong dangi lasyong dang layo ban syong tekemut long kumnong driver ha balayo isubi ulanang hi driver nya kali lawan kata hai ha jing sya kam don kam ban ong ban pat itu ha barok ki blok jamar konstitusi haman ki ki bisnong larung namar mensuah ngatri hamar kunang
ngapet ngayat lingba ka de block area block wise the barok gini badik snang bahak ko block mor kadang hidon hapo jong ka mor pena konsumsi de omdon chu hi ki bom itu hoi kidon ka to kan ki bom itu tang boy kata pat ka jing thap ka jing bot na bom bot ibreu kasa ki jing start jong ki kum lo ban jet no in kman please